Ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres kapan pau ke jing sungulam ka bakrau halo ka jing yapno jong Pope Francis balong unong yalam niam ubaladan kemensem ikbreu ba ka jing sidraham ban syakri ya ka imlang kasalang. Pope Francis ulai mensemi ki pai ba aling ba ka jing hikai balong ki ba jamnot mat ka jing slok belawan ra ka jing itli apring ki pai riungai ka jing ya ilenti jong u ha ka jing tu khana ka jing sisha jing sungulam ba ka jing syakri pai ba ka de ka nuksa ka bakrau yang i baro. Kaseng Meghalaya Pradesh Mahila Kongres kapan pau jing sulam sya kabalang Katolik bersyukur ba partai berok kawe. Nginken mau bat buram ya Pope Francis da kajingin kane kalong kum kekerwa nai Joplin Scott Shella i Presiden ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres.